Hato Dr. Mukul Sangma unlay bentuknya so syaka parti VP kumban chupen ken mau hang ne Dr. Mukul Sangma Dr. Mukul Sangma uday unung yalam balarim hana kaseng kongres ban ubadairu menteri rangba barim jongka jelam meglaya bat menta uladai unung yalam jongka parti TMC hadin bola mino naka parti kongres haus nem arjar arpwe bat hadin kajing leknya so jong usyaka parti TMC ki pajba kim shom la ai kajing shane hak baka TMC hak election syaka indor bar thawan jong kajela haus nem arja arplai kila job tang sunset kata sausit na rilum garo bat chisit na rilum kasi jantia kumta kane kala pinki jingmut ya Dr. Mukul Sangma hak bala penmi ya ki kubor bo unmino naka parti TMC bat menin kasngi lengba kilat pathai kubor Dr. Mukul Sangma ulong ba unsa bisharne haswa bu unlej nyaso syakano kono kaseng sain pertai ula ongru bakarai jongu kan long tang halor ke kaba ungej bakalong kaba bahatam na kamenta ki pajba ka jela meglia bat ula banjuru ya ka jingdon kam ban kemilinti ya ki jingma ki bala banmi na ki rai sain pertai da kaba ong ban na kamenta uno nong nong yalam ban ya lingba ki jinge jong ka jing sinshar kadon kam ban perkhat ba Dr. Mukul Sangma ula pun pauru ba warla ka jingya so bat kaseng kadai ka rukom sinshar pajba handrai kala ban khanglat ya ka jingla jong nong yalam ban ya sait na kamenta upajba ulayo iba haba kinung yalam ki aso bat ki seng riulum bunsin ki rai jong ki shakta haka agenda jong ka seng kabala ban om ya habaik bat ka jing mentoy jong ka jela kabarit kum ka jela meglia da ka ba ainuk sa ya ka jing pen kla ya ka riti sinshar kari khamtam kito ki bakta ya ka sik shedol Mukul Sangma ula pen pau ya ka jing saukhya kumno la pen kla hakini kisnem klem da ya mir jingmut bha bat ki briu ki ba shakta bha ulong ba ka jing ka ba kinung yalam naki jela ki ba khamrit kia kendu kalong ka jing ba pen sngew ya ka sur jongki ha ka kerdan jong kari bat hadin ka jingmi ka khubor bo Dr. Mukul Sangma unsalej ban penyaso syaki wai pat ki seng sain pertai lada unmino naka parti VP kumta lami ka wai ka post ling bah kiren san jongki social media ha ka balat ho kumne naki jingpu dak ne political trend katkum ka jingtmu ka VPP ban bat yau lakam sinshar da ka penyang candidates nagaro hil hau arja arpra imat laban rung VPP Dr. Mukul Sangma bat kinong bud jongu laik nang ta sasatang ka parti kongres NPP UDP ne BJP kiba udang la ban penyaso lada upwa ba untau parti thmai tela ban job bunsit